Kawei ka jingkieng ïaid kali kaba don ha ka shnong Photkhroh, South West Khasi Hills District, ka la dkut noh hadien ba kawei ka trok kaba la kit palat pud ka la wan ban ïaid bad thmu ban leit buh ïa u mawit ha ki thaiñ Nongjri. Katkum ka tyllong khubor ba la ïoh lum, la ong ba kane ka jingjia ba dkut ka jingkieng ka la jia ha ka por kumba 10 baje mynstep jong ka sngi U Blei, 16 tarik u Kyllalyngkot 2022. Bad ka trok kaba la hap ka dei kaba don ïa u number ML10C 1696. Namar kata, ki paidbah lyngba ki nongïalam shnong ki buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar lyngba ka tnat PWD Road ba kin pynkloi ban phah maramot noh ïa kane ka jingkieng khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki paidbah kiba ïaid ba ïeng lyngba jong kane ka jingkieng.